khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Mayralborn Syiem uba dei u MLA jong ka Nongpoh Constituency u la phah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ban dawa ba ka sorkar Meghalaya ka dei ban pynsangeh noh mardor ïa ka jingpyntrei shait shait jong ka sorkar Assam ïa ka transit camp ha ka shnong Khanapara kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Mayralborn u la ong ba kane ka jingpynsngew jong u sha ki tyndong shkor jong ka sorkar Meghalaya ka long halor ka nongrim ba kam shym la leh ei ei satia haduh kine ki sngi, wat hadien ba ka Congress ka la dep pynsngew ïa kane kajuh ka jingujor dang ha kine ki khyndiat bnai kiba la leit noh ïa kane ka jingleh bym patiaw jong ka sorkar Assam ban kyntur sha u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Mat kiba kongsan bha ba ka jylla jong ngi ïaid lyngba naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ka dei ha kaba ïadei bad u pud u sam, ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Kumba lah ban sngewthuh, kine ki artylli sorkar jylla ki la ithuh ïa kine ki area of difference, ki don 12 tylli ki don kine ki area of difference kiba ki khot ha kaba agreement kaba ki la sign ha u snem 2010, baroh artylli sorkar jylla ki la ïa mynjur ba kin maintain ïa kine ki status quo. Bad ba kino kino development ki kam kiba dei ban urlong ha kitu ki jaka kin da pyntip baroh arliang lyngba ki deputy commissioner khnang ba kin ïa tip lang. Bad ha kajuh ka por mynta haba ngi i ba ha kine ki area of difference ngi sngewthuh ki don ki development na ka liang ka Meghalaya, na ka liang ka Assam. Bad ngi kyntu ruh ïa ka jylla ka jong ngi ruh ba ka dei ban shim khia namar na ka Assam ka ïaleh ban develop ha kine ki jaka kiba hap ha ki area of difference. Kum sha Block 1, sha Block 2, bad sha Langpih, bad kumta ter ter. Ka sorkar jylla ka jong ngi ruh ka dei ban shim khia ban focus ïa ki development ha kine ki area. Sa kawei ka bynta mynta ka long ba kaba pynlyngngoh ka long ba hadien ba ka sorkar Assam lyngba ka Transport Department ki la shna ïa ka transit camp hangthie ha Khanapara, Ri Bhoi District, kaba dei ka jaka ka khyndew hapoh ka hima Mylliem, hapoh ka katkum ka jingpynshai na ka liang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha ka 23 tarik December jong u snem 2020, ka KHADC ka la thoh ruh wat ïa ka sorkar Assam ruh ban pynsangeh ïa katu ka jingtei ïa katu ka transit camp. Bad ban pynsangeh mardor namar ba ka dang dei ka jaka ha Meghalaya. Ngi dei ban sngewthuh ïa kane, kane kam dei ka area of difference. Lada ka dei man ka area of difference ma kata ka ïaid da kumno. Kaba mut ba i ba ka Assam ka dang kwah ban nang pynmih shuh shuh ïa kine ki jaka kiba kum kine khnang ba kin nang ïoh ban leh katba mon ban wanrah ïa ki development ki jong ki. Te ngi i ïa ka jingbym shim khia na ka liang jong ka sorkar. Ngi na ka liang jong ngi, kum ki MLA ngi la shim khia, la ka dei hapoh assembly ngi la kren ïa kane. Ngi la leit da ka met ban peit ruh shatei sha Khanapara, la dep ban thoh sha u Chief Minister, la thoh sha u Chief Secretary, la thoh shapoh KHADC, la thoh ïa i Deputy Commissioner, ki ong ba ki dang inquiry bad kumta ter ter. Hynrei kata ka inquiry kaba la bun bun bnai mynta. Bad ngi i katu ka kam ka la nang ïaid, ki la jan dep ïa ka kam. Te namar kata, mynta ha kane ruh ngi la raise biang ïa kine ki issue. Ka sorkar jylla ka ong namar ba ka dang don ka election ha Assam, ym pat lah ban ïakren. Te ki ong ba kin sa ïakren da la dep ka election ha Assam. Mynta ka ha Assam ka election ki la dep, ka sorkar thymmai ka la don, ngi kwah ba mardor u Chief Minister un shim khia ban ïakren noh bad ka Assam bad kaba kongsan ka long dei ban pynsangeh mardor, dei ban settle noh ïa katu ka jaka namar kane ka khyndew hapoh Meghalaya. Ngin ym lah ban nang duh ïa ka khyndew u pud u sam hapoh ka jylla ka jong ngi. Lada ka dei man ka jaka kaba don sha kyndong kaba ym don ba ïohi ym don ba peit. Kane lei kaba don hakhmat. Ki officer sorkar, ki minister, Chief Minister jong ngi man ba u leit, u leit jingmih sha Garo u hap ïaid nangtu hi. Ka dei kaba ngi lah ban ïohi. Te namar kata kane ka jingkheiñ sting, ka jingbym shim khia na ka liang jong ka sorkar. Khamtam ïa kine ki jaka kiba thymmai, kiba dei hok ki jaka jong Meghalaya, ka jingwan kurup na ka liang jong ka sorkar Assam ka dei ka bym lah ban pdiang. Te ngi kyntu jur ba ka sorkar ka dei mardor dei ba ka dei ban pynbeit ïa kiba kum kine ki jaka bad ha kajuh ka por ha kiwei kiwei ki bynta ruh khnang ba ngin ïoh ïa u pud u sam uba beit bad ki nongshong shnong ngi khamtam ha kitu ki jaka kin lah ban shong suk shong snem.